ai ko step ipi baro iwe piwe ha teng ga tiang tam ka jong Jesus Christ bau try ka bentai ka bangon ra shpi ka long ka jing ro ha KAPOR ba ka MYNSIEM ka SNGEWKHIA ngila ban ong Kumno ngan dangla ban Iaroh ban Rwai ban Kmen haba ki jingeh ba ki jingkhuslai ne ki jynjar ba sat ha ka ni ka jingim kat sha Babha ki balong kum ki lyngba ki ban khia ki jingmot ji berkat kum ki jingkit ki bakhia Henry ngadon ka khubor Babha ban yetu chapi badon ka bor ka bala ban weng la da pitip Kumno ban Iaroh yau trai daga do not baro hak din jo blai lai tho hak kitab Isaiah kalnong ban rip wait khot ba lai ka ban bu yek ba sngewshih asen ban ai ki ka ba season ti ka chaka ki de pe ka opnyang ka Kmen hak chaka hak jing sngewshih ka jankup ka jingero hak MYNSIEM ka ba SNGEWKHIA Isaiah wi thu ya KAPOR jong ka jingero ka bala ban wanra ya ka Kmen ka ba weng no ya kita ki jingeh ki babon jat pat kabala ban penkala na ka jing sngewshih sha ka Kmen haki sam kabalai phol khot bakhat wei bat khat Iaroh ko me penkala jing sha ya ka jing sngewshih jonga me la lot ya ka jan khan jonga bat me la pan po ya nga da ka Kmen knang ba ka buram jonga kan Rwai ka jing ro ya me bat bakan Sngap jar a trai ublei jonga ngan aingu ya me jiunam hang ni rung yo I ba norisam uma daladi ba ka jingro yo trai kadon KAPOR ban weng ya gi digi jingeh ki balong ka daw ban penkhuslai ban pen sngewshih Henry kadon KAPOR ha ka jingro ban penkala na ka jing sngewshih sha ka Kmen ublei kwa yangi wei pi wei banginang ban Iaroh yo trai bangina ban ai ka buram shu bangina ban ai ngo yu ha ki por baro laki long ki por jong ka jingeh ki jing sngewshih ne ki jingkhuslai nengi don ha ka du ka jingpang ne ki jingdu Kmen hikai yangi banginang ban Iaroh de ha banginang ban Iaroh in ma de ka jiplai lui in ma de ka Kmen ma de ka bor ka jong blei don ka kamba ha ka jingero namar ka wanra ya ka jindor kat ka jong blei soitan uyale ban hetma ki briu hagini ki sngi da ki babon jan ki jing siam ki wanra ya ka depression ka bakra don ki badu thia du dam tang na ki jing e ba ke kendu don ki panan kam da ki dawai ban penyo thia namar bajur ke jingkhuslai lesia bangi pech ka parthai ngim don ke jingkermen Henry bangi phaj ka kten jo blai ka ai ka juba ka shiti shaki Hebrew ka nom bakhat lai ka sanru ko da u namar ka ta do ngin ai ka jingknya ka jingro yo blai klem da put ka ta ka long uso kirmyang shintur ka ba phlai ka teng ka jong umtang yo I ba ka jingro ka long ka jingknya ka priang khun hun na khmat jo blai da ka bangi ai ya kita ki so kirmyang shintur jongi ya ka bangin Iaroh yo trai bleu I ban shong ha ka jingro ajong ki briu ki jong compare ka no kra ki jingeh ki ba Kumno ki jingeh kendu ki jingeh sham rei blei ulong ka juba ha bangin ban Iaroh ban kra ya ka teng ka jong hatu pi don Hapdeng ki jing sngewshih hatu pi don Hapdeng ki jingkhuslai ni ki jingpang ki ba bon jat ki balong kum ki jingkhu dan ni don ki jing shat te marau ne ki jing malin basni ki ba pidal de pi sngau thu phim la ban chok Henry pej ya ki jing kraw ka jong play nang ban Iaroh yo tra nang ban ai ngu yo nang ban sngau ya ki jing I ba ki jing bha ka jing snei ki jong trai dan ka bon plai lu ya ki jing im ka jong pi yo iru ha ki jing im jong Paul Silas ban balasat I ki ka bandi namar ka jing lap gospel ka jong ki Henry pen ban ha ba ki don ha ki yeng bandi kim shila shap tieng Henry ki la Iaroh yo trai wat KAPOR shitak snya kim shila shap tieng ya ki kintri kim shila shap tieng ya ka bandi la pendap iki da ka jing Kmen la pendap iki da ka jing sngau namar ka ei bo play ula lep ha iki
kilamat ika jing pada ke jipen pat kumta kila Iaroh trai ke jing jengki kala penlong ke jingknya ke ubi akmat jong play lapten sobai ki ke jing jengki ke jing aingu jengki pat ha kata KAPOR ke jing dan ke jingki jumai ke bajur pat ke bakrau hadur kata kadadu balapan ki ke nongrim jang kata ke bandi pat kata ke jingkhang la pli pat kinjri ke bakum ki la lojno kadadu bau nong ab bandi ula yap ler bat la pendap yu ke jing shipti kadadu ba ula ong yau pol a kan rat ke banga de benle nama ula shipti morio ya ke ke bakla bu bleu lele pat de hang ni ke yu pol ula bau silas bang tu men nge ha uji su bau trai on pen yami bat ke yeng jomi bat ula pliang ya utrai bat la pen wat ya ke yeng ke jong barakawai KAPOR jong ke jing KAPOR jong ke jing angu yu play kapan kelak kumpong na ke jing sngewshih sha ke jing Kmen kanir kalong ka khubor ya ke jing jong nur jong no si phila bane kandu ya ki bakum kita ki jing sngewshih we ban khai pi lani ki jing pang stam lani ru ki nu ki jing skongno MYNSIEM ki jing skot la da ke jing pada ke jing ka bo trai le ha ke jing man KAPOR la haba marwai Iaroh trai Hapdeng ke jingkhuslai nang ban ai ke burom sho play bat hang ni pinyu ke kamba ke bu blem le ha ke jing ke jompi udon Rwai sam shishu ong nadu ba mi ke sngi hadu ke basep ke kerteng utrai ke long ba dei ban Iaroh dong inang ban Iaroh trai ha ke por baro por ba khim step KAPOR men sngi ba KAPOR janmin Iaroh trai urom ai sho play manduai trai jisu ka kerteng jame ka long ba dei ban Iaroh ka kten jame ka hikai yang bang nang ban Iaroh ban pen krawi ka kerteng ka jame wada pedeng ki jingeh pedeng ki jingkhuslai pedeng ki por baro bang nang ban Iaroh namar bang nang ban Iaroh hang ta ka don ka jingjob don ka jingpelai bat kawan ra ya kata ka jing Kmen ha ka jaka jong ka jingkhuslai Kyrkhu ye wei pi wei baro ki bios ngewi ni ka kten ka jame tra bedana pedeng ki jingpang bedana pedeng ki jing sngewshih jingkhuslai weng no iki pendap iki da ka jing Iaroh pendap iki da ka jing Kmen ka jami ha ka tengu ji sungaduai amen.